AP Baro sa katup kubor jongi ka Don Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan kilong. IPOR sa puprakan taban kung biyang yu officer basyat suspend NEECL. Kem ding kensan ki kaliberim bakunyang pulau opus studio. Mentang ne pais ki kubor ki bakamnya. Hene kapor no pais ni kumba aduna AA. Ki kalirim ki bapenyang ha pulau jong ka office UDTO Shillong ki lakem ding kensan na kidau ki bamla bentim. Habakran bat kitu ki bai iya ketika jingja ki atu. Bakensan ki la shi i bami ketedem bat sedang kem ding hikiti ki kali ki balapin yang baro lai teli shi jaka. Naka jing poi kloi ki kali pelip ding ki lala ban pelip kloi no ya ka jing klang jong ka te ka ding bat klem don kanu ka jingja ka basungsi. Kekenhuan jangka MEECL Engineers Association kalau peloi ka jingelang haka apun riu tarik mentau benai leber hajar apoi halum jing shai Shillong. Habakran cekilat patai kubor haka ni ka jingelang kila shim karai bandawan ka sorkar jela ban weng no yu CMD u Arun Kumar kem bavi bat bantung da usi ni IAS bat kane ka kenhuan ka IPOR lai tayo ya ka sorkar halor kini ki mat jing dawa. Sa puprakan ta ka IPOR ka management bantung kambiang yu senior engineer officer uba sya suspend na ka kam. Ban nakaliang kiseng ki dawa na ka sorkar ban le ka CBI inquiry halor ka ni ka kendrum kendram hapo ka MEECL. Hapo ka saw puprakan ta. Lam kum ta. Niya syakmat. But kandon ka agitation. Kat kum ngajigrai bangin niya simbiang. Hakini kisni. Maksudnya, bon ke AK ini lah perkat, ke kendrum mentah, ke badan apa, ke bah hang ni ke MEECL jongi mentah. Hak jing penyak jong kini ki bor mentah. Nadu ke ministry level, hadu ke management. Kemudian nadu ke sekretariat jong ke government power department, hadu ke management jong ke MEECL. Isyam, pakai bon hak jing duna. But ngilalap ba denam ta kini jing duna kini ki AA ki kendram khamtam ha kini ki ai ya khajing ai LOA nang menta kini ki smart meter nang menta kini ki RP but kiway ngisko ba kani ka rukam pentrekam. Hini kasni na kalian kaseng kasi Jantia Labor Union kila peloi ka jingya kendu ban kren halor ki hok ki nang bela. Habakren kila patai kubor na kalian uwe ni kinong ilam ulai itu. Baka ni kaseng kam de ka barang temai. Hinre ka baladon na do khalai tarik ujeliu kat kendai spa kendai kusau. Hakisnem barang sedang ya ka la ilam du uba buling do bam kwai hadwar blai halor kan nong rem banyadai ka hok kinong belasni ban pe ka jingbek jingbiang kinong bela ban ka jela ban plilat plilinti kinong bela ban pin shlori ki para do para snam ban shim ki kam bapher ka jela la ki long ki bakrau ni ki baret halanong kendong ni hasor ni orang ba kinong bela kidai kita ki thit snam kiban ngam jeliu ki babsa battei ya ka chai penriu bat dei halor kata ka dorim la seng ya kane ka KJLU ban pek na ka benta ka jingpit jingbiang jong ki trai jela ki nong bela trai jela hapo la ka jong kabri la seng nong rim ru ya kane ka seng halor ka hok ki trai muluk ha ka yo kam yo jam ha ka trai ka kata hala ka jong ka jelahi berakawai. Ya ki parado para senam ki jungi. Bakin sim ya ki kam bapher ki badan ha ke jela. La kilong ki bakrau lani ki berit. Katkum ke jingla lani ke capacity jong ki trai muluk ha ki kam bapher la kalong sya ki snong nong kindong lani hasor. Kata ke dikawai ke mat kita ki mat ki ba ka KJLU la sengdong rim na kabenta kumno ban kintiu bat yarap ya kinong bala hapo la gabri hunyo trep na kaliang kaseng
ki kentu bagi kontraktor ki deban kemi shwai ki nong belas ni ki ban ka jelahi. Wan sukrai bet tentang ki warra ki lebor ki bana sabar hindrai ni na kalian ya union ke jungi yang scam ba lara ki wan ki new ki company ki bari banabar makanaru ki hap ban ningkong ki hap ban penbet penbiang shwa ya ki nong bala ki bala ban trai ki bari ki pardo persnam ke jungi kata kali kawai ka target bana kalian congka kasih jantia labor union ibu Ahmad bang ki turu ya ki company la ni kontraktor ki bawan nabar bakin sim shwa ya ki lokal ki jungi ya ki lokal labor ki jungi lada ki sudu bagi local labor jungi kemla menteri ya kam ke ya kataru ni hap ni keren la kalong ne bakin wan kita ki banabar amdai bangi khang ki kita ki labor ki banabar handrai ningkong ning shap kadaiba kin hap khni shwa pe chwai ki pardo persnam ki jungi ibadai ki local labor bakin yo kam yo jam nomor hang ni pok jela jungi babun hi kinong balas ni ki jungi kakam bajam ki jenjar nomor bali ki jenjar nomor bali labor bana sikawi ki jela u kham tak dor bania u labor jungi tidi nomor tak daw ki kim juya ki ya lak bi kani ki warra bi ki le kat bi kimon ki warra ki labor na sekeleng ki jela re ki jungi pada dari pankam ki ai daw ba oh bu ni bolong komta oh ni treja itu bon kita ki mi ki excuse na kini ki kontraktor re na kalian kalebo na ka union ke jungi hi yang scam baladakum kita kidon ki ngi don kecing bakti panwara ki libor ki bari ki pardo parsnam kita ki pertai ba ngi long ikwa ban pau kan ban pesnguru sekini kontraktor bat ki balada ki dei lada ki dei ki pardo parsnam lada ki dei ki company ki bona baru bikin sim shwa ning tong shwa ya ki pardo parsnam bikin long kita ki giban tre ki kam ki joki Nakaliang kani ka KJLU ka penrem juri ki jing sha thombor ki samla nawa aji ha ki bar jela pala aja ha golfing ball ula kerpat ka sarkar ban kem mador ban pinshitam ki katum ka an ki dawaru na ka sarkar baka dei ban siu ka bailun ban se ba jing sumare ki nakaliang ka seng ki kintu ka sarkar baka dei ban pet ngor ba khna ba don ki jing ye phet jai ban rio ka jela namala ta ja kum ki jingja ki ban shakta kin dei be ki nong belasni Snam lani ka jing ye sho ye dat habadon kinu ki daw dei bandon ka jing ye kren dei bandon da ka jingi penbet om da ka bangiak takti lani penmensa te nakalian ka jungi ni penramjur bat ngi kerpat ya ka sorka bakan kem mardor bat pensitom miki kat kum kaan bat ka juga por ngi kerpat ya ka sorka bahkan siu bai luksan sakiti ki lanot ki bamat ya kati ki jing sha thombor bat ru ban bei ya bor ki jing lut jing sap ke jongki ha ka jing sumar ke jongki ban ngi kerpat ro kaju kopore ke sorkar bahkan long ka bak ngor bha bakum kini ki jingjia kinum long kita ki sembai jong ka thama bat ka jingi snam hapo ka ni ke jela namar lada ka jela jungi kamdan ha ka jing song suk song singan ka bakta ningkong kindai ginong belas ngi ki jungi kindai ginong belas ngi ki jungi bat lada kami kanu ke jingi pher jak rio lada kami kanu ke jingi kenat ki ban yap ningkong kidai kinong belas ngi tengah ngi kerpan nak kalian kejongi ya ke sorka bahkan sim ya ke senjam ban nom ailat bakum kini ki aka kinwan jia hapo kani ka bri kejongi bat kan pet bha ba ki aka kinlong ki bayat bet ya renti kenang bakanum kata ya u kyuja jong ukup siliang usam siliang blesibo Hinen kasni apusantari kulber ahajar apoi la pelong ka state level seminar and workshop ni ka jing ai hikai bala mangker pangi ki nongrem ki breu baju sumar ki jai jing pang ba pher ling ba ka jing start ten rai na ka banta ki lai tili ki district jong ka West Janta Hills East Janta Hills ba ka East Khasi Hills district Hamintong district library auditorium Chowai haka jing kren jong kuntui ki nongrem bat ki nong ai dawai bakat bala ki nyale ban penne pen sai ki jat plang ki bala ban shna dawai nalor ban bu haki jing thok nang ban ne pateng na ka banta ban penne pen sa bat rukom ai dawai ki bala ai jing kren haka ni ka sni ki long u Thomas Yangjo Junior Scientist Bioresource Development Center Shillong u Dr. H.C. Pakentien President Janta Indigenous Medicine Association U.S. Suting, Consultant Meghalaya State Medicinal Plan Boarding Shillong, u Dr. K. Makdo, Assistant Professor Lady Keen's College Shillong, but u R. Lawai, Technical Assistant Meghalaya State Medicinal Plans Board Shillong. Badagi ki khubor gila po siya bakun, tada do bangin ni siyam biyang kublay shibor.